ka National People's Youth Front kala tento tengye ya ka seng Voice of the People Party ka ba shule ban bungsan yela di le khoj yela di habai dei bet ki kam le isnei ni ai jing rap e ki pat ba haba kren bet kilat putai ke bor nagaliang president dan PYF uba kit borlang nongrem ula ba ke VPP kala dep ban kren shai lupa ba kam don jing snei ban ya rap e ki pat ba Henry kalong pat ke ba itamula pat ba yala di kijupan up da ka bright ne ka borti rong jungum haman lagi jingelang pajba ka ba giju penlong uni uno elam long i itamula sisa bahaba ki pajba ki ledra bul ne pan jingis nei kiong ba kane ka long ba penjabo kat ba yala depat ki pen up da ka borti uni uno elam lo kan top persya ya ka jingkeno uno ngai kiten ka VPP bat bu jingkeli ya ka seng VPP hatu gejing penap berat jongki kedai ke bakut uniu nong elam ke NPYF lo omru along ke badonbok baka VPP ke job tang samut ki emali jen lada kedai be job kambun amtip ke ai ke banjia ya ki padba namar kini ke la krenshai ba kimdon jingis nei kata kedai ke ba lasngo ba nong ai kitin ke VPP ula ong shushu la benrabro ke babu ke jingker padi ke padba akin Rusiar na kum kini ki nong elam ki bomdon ya kata ke dodot berteman sim sngosen ei ya ki para brio. Talor kata uni unang elam loong ba imat uni unang aiktin ke VPP 4 Julai isnei ya ki ba paduk menoro bat ba skau tu ya ke jingkordor jong ke jingle isnei ya ki para brio. Ka ban ya syai ya kan ka kentin ka ba u kentho ya nga personally uong ba u brio u badi la gari u judi shwai lagi ukenok mendiri yang tang nak tahu bangadon hak NPP umut ba ngang la de mendiri kata imat kadi kajing perkhat lengkot ka jong nu breu kena kata kadau ngang amut manong ba ngan diri kum no mangamar we ya kari India ka badon nong song snong kum shift pa ru folklore ngala se bandi bat hangno ka sarkar India kala lej ai subu ko mangiling-ilong ngidon ka border dekat ka Bangladesh ladon se bakal lej ai CNC ne ya kata ka jaka jungi ka kari sa po ki pat kiri lani sa Bangladesh pa ki we kata ka suka no pi dia kren dia ka diri ni ki jaj berukasi wat ya ka jaka ka bangathit nga pada thit himanga ngathit lang berkelok jonga ladang aku adi marui kam jeng menjur kalau kro bun ngam la syu ya kaban sudi marui kumto te ban omban dilele ka ta kari te salendep to jeng perkhat ngam tip kai ka jeng penlong ini gibreu bakin confused bakin nervous adu ka kene tang itu jeng keren jonga ka ba arah tu mi wong yang na banga balias yang sedi tinga ngade unong yalam jo ko ka political party atau ngaru ngam don hak ban yada ya laga jong ke parti lada balia WPP kamut kapiang lada balia samangi kendiat kan suai rukam lo ti nakaliang jonga ya kan niru nganong bay nga kumunong ilam jong ka National People's Party jong ya katnat jogi samla nganom syong klik ti laga daga de yang ya ka bangan haban reply kham eru ngan hable ya kata na kamta ka parti ke jonga ngayang skam alor tangba kide bandon ya kan rem kawai pada uang hana ba ngaken tha ngak ko abad ong ini urang ba ngangala don haka politik na du arjar lai bat na du arjar lai hadu menta kijing ken tho ki balai project ngiyo ba mangas ni ngam su flasho ikini ki berkhot ngakwa banong yu ba nomor bangatang yu tang mentah hakini ki nru benai nyu benai te ti mat 4 juyo mat ya kan ke jiksa kenta haki we pat ki political party lani hano tenda takada mat supla usulungo ba kisah kenta maki ong we rong ba ngan chu pan ba we pikan diat ong we rong ba ubala kham slam ka politics wong ba tang yu breu ubaklum hapok musari baro arso kenta wat kwan perjong ru umlare yo lat man kenta na yo breu ubatre yo breu uba lecture kha sari sai
kijat skan ki bala phujat kijing syakan tha pada din mana sakmat kin don pe tengah mut ban ong kai yu uno ai kten jo PPP ba pidai ban sya ai kini pin hap ndai tangkat ne pin sanang mat kham jur su nang ne sakmat kat pa ka PPP kanang telon kata kijing syakan tha nang expect ba phekin nang bon kata ngaku aban ai ya kajing kum ka masjid nam ta jo ki no ilam jo ka PPP ka wei pate halor ka jingken no jong utei u nongelam lan no ai ktin jong ka PPP banga yalam ya ka jimut jong berkat jong ki ba lan man penjabo ya ka jimut jong ya berkat jong ki ba tangkum kita kinong rabul na ka ying jong ki MLA lane ngapen hiare ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong lai isne ngadon ban ongkum ni ba imat une unong ai ktin jong PPP 4 Julai isne ya ki ba baduk basuk menu na kata-kata nga imat ba suthu ya kador jong ka jingle isne ya ki para breu non kanu no ka jingle ka kham krau ban ya ka jingle isne ya upara baduk basuk kata kadai ka banga kwa ban ong hang ne por pi ka banga i thamla teng ya kini ki breu ka lomba lada rabul ki ba lani lada lepan isne ki ba ki ong ba kalong ka pa penjabo Ray yala depat ngingi i tengkren haki meeting baki ki penlong. Ndai baki ki pen up to kabol. Da ka prak sendon ki pen up. Kata ka dei ka bangga ngayu i. Te hatu ya ka jing pen up prak ki kem baka dei ka bakut. Ray ka jing lai pan isn e jong ba hatu ka dei ka pacapo. Kata ka dei ka bangga baru ngakwa ban bu jeng kelilang. Ya kini ki nong yalam khamtam yu tei nong aktin jong ka PPP. Ubala balia nakamta bansu kenok yang bangadei uwei na kita ki nong bangsa kata kadai ka masjid ka bakam ka bangasoba ngadon kam nakaliang jungaru ba ngan haban ya dai la di nakamta kini kijing kendok ki bom syam don kanong rim hai hagen katu kajing kren ke jonga ha ka meeting jong ka sning blok kaba ngalawan ya kawan ya simentalang rengkat berkini yang ngalam parti hakatika sni te kajing kren jonga kalam tang khandiat te henrei nakaliang jong utei unong yel aiktin jong ka PPP ngayu i lemba kilat patai kubor ula ai kajing jubab ko cerong ba te ngadon hang nem dei ban ong bangan jubab ka wei kita kajing kentho kajing ong kajing yanga simet bat ya ka parti tenrei ngasudon ia kaban pensai le ban batai tang katu kan ni kimat kiba ngasodon kam nakaliang jong aru ban pensai ibat kajing keno bamsap yang ada utei unong aiktin jong PPP ngajukwa unong tangkan nei uang yang na ba nga bamsap namar bangayeng hakaliang jong kasorkar tenga kwa ban bu kajing keli hatu babaro kita kibadon hakaliang jong sorkar kita iba bamsap bat nadu menu ba kata ka PPP kala don ya kata ka jing pensisya ba kata ka sorkar ka bamsap lani ka PPP kala mo ya ka badlong no kum kanong bisa ya ka bamsap jongno kentop ya nga lada ka PPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurat ya ka bamsap jongno ngaslo ba non kam syu te ya ka High Court lani ka Supreme Court ban sim ya kajing bisa. Lade ban supak bisa ba PPP to laki lala ban surai himaki ya ka bamsap jono. Ngadok ngakwa ban ong tangkat ta. Halo jono.